Ki Trai bat Draibar kali ne kylleng ki jaka kilami ban pynpaw ki jingpyrshah ki jingkuman ki Sorkar ban pynhiar ka dor ka petrol bat diesel kumba la dawa naduh taiew mynshuwa ki seng ki Trai bat nongniah kali kilami na Mawngap ban pelong ki jingialang Paidbah. Habang ipet ekne ki lais ni saus ni kalong ni esnei ye ki duk ki sup ye ki rangli ki juki kamtam habaya dai bi kena kelas walada ki taksi mau pulang area ki ne ki Mawngap boro ki lasang yang lot ki kena kelas bapli ki bahap panlet kinong Trai ki bahapan let kinong belas ki nongniah kelak tak subun te hato kata ke Sorkar Kane ke jingkyrshan jong ke imlang ke salang kami imo ni dawa na bertaka hop bahkan pensaya ni ya kata tax kabaki kiot hadu life away tengka kan pensaya ke ni kapoi sei kata tax kabangi kiot nangi Mairang ru kilami rngkat ke jingkyrshan lang jong ki sengbhalang. Sohra kilami kumjuh bat Trai bat Draibar kali ryngkat ki sengbhalang. Kane ke jingmih jongki kelalong hadian bak Sorkar kelas pynhiar tang arting kai ke dor jaka petrol bat diesel ya ke bakina pynpaw bak dai tang ke jing pynhiar ban pynbe jo Paidbah. Rali ke jongi ke bangi pelong taksi na kalian jong ka sumo asyon taksi asyon na ka tourist asyon ki rngkat bagi dor gi kalian ki sengbhalang kalian ki isu FKGP sebab na kalian mynshuwa kumjuh ki bat jong inong chongiaw ru buat ba kila semata kali ki ngila ada mentaban pelong ya ka public meeting ne hang te ha yo Sohra kadang tu nila yo permission of SDO wele ban pelong ya ne karali ki ni kejing dawa jongi gelong halal untuk nongrim jong ka all meklea vehicle commercial vehicle tu ban dawa nak Sorkar bakadai ban pynhiar dor ya ke diesel ka petrol mar kan ke jingkiu dor jong ka diesel petrol ka kata jadi kit ka ba ka lesi nginong ba ka jing sim baik li jong kamlong singi nak daw jong ka jingkiu dor jong ka diesel Nah, tadang ni cepat Sorkar ba kan sebab pynhiar dor kan ka petrol bu diesel ombo ngen penkiu ba kali. Bar kumjuh bahkan mak no ya ka tax ke ba long 10% mangi ilmu gitu gibenai baro ke ba ngim simlayo baniat baru si benai layo umtu baniat odd even te nak kalian jong kylleng ya ke jing dawa jong te all mekra vehicle commercial vehicle.